Phi wan shong wai ha kane kaei ka jingthmu ka jong phi. Ki nongtrei ka Garo Hills Autonomous District Council ki la kyntait ïa ka rai jong ka sorkar jylla ban ïarap pynsiew tulop noh ïa baroh ki nongtrei jong ki ADC naduh ka 1 tarik u Naiwieng 2025. Ha ka jingïalang kaba la long hynnin ka sngi, kine ki nongtrei ka council ki la ban jur ba ka thong ba ha khmat eh jong ki ka long ban dawa pyllait noh ïa ka tulop kaba 43 bnai kaba dang sah. U President ka NGEA, u Bah Brithan M Sangma, u la ong ba ki nongtrei kim treh ban pdiang ïa kane ka rai jong ka sorkar katba kam pat pyllait shuwa ïa ka tulop barim kaba dang sah. U MLA ka Jowai, u Bah Wailadmiki Shylla, mynta ka sngi u la